Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ne ka HITO ka la nang pynïar ïa ki thapniang jong ka da kaba pynkha sa kawei ka shnat treikam ha Upper Shillong kaba la tip kum ka HITO Upper Shillong. Ïa kane ka shnat treikam jong ka seng la ïoh ban pynskhem mynta ka sngi Palei ka 3 tarik Nailar 2023 ha ka jingïalang ha Community Hall ha Umlyngka. Ha ka jingpynskhem ïa ki nongkitkam jong ka seng la ïadon lang u Secretary Shnong ka Umlyngka, u Secretary jong ka seng samla nalor kiwei kiwei. Ki nongkitkam jong ka HITO Upper Shillong ki kynthup Bah Samborlem Lyngdoh uba dei u President, Bah Sylvester Kharjana Vice President, General Secretary Pyndap Thabah, Organizing Secretary Freddy Kharjana, Publicity Secretary u Paul Warjri, Sports Secretary Clement Kharsohnoh, Working President Ronaldo Kharjana bad 20 ngut ki dkhot jong ka Executive Committee. Nga duskhot ïa kane ka jingïateh kular ba nga kohnguh bad bud ryntih ïa ka riti treikam jong ka HITO kumba la seng, ba la suit la shon ïa ka, bad ngan trei ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ha ka nongrim jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Nga sngew sarong shakri ïa ka ri bad ki paradong parasnam. Bad nga kloi ban aiti lut wat la da dei ban ïaid lyngba shispah shah ka jingshitom na ka bynta ban ïada ïa ka ri khlem kano kano ka jingpynbiang, ka jingbabe. Nga lai ba la kloi ban ïapeit wat la ïa ka jingim hi na ka bynta ka daw ba ka HITO ka ïeng. Nga shim ha lade kum u briew ka bha ka pan ban shakri ïa ka ri lyngba kane ka seng bad ka jingïeit jong nga ïa la ka ri kan ym kut lane dkut noh. Nga dei u atiar ka ri ka la kha, ngan ïaleh namar jong ka. HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Jinglaitluid bad jingshakri. Khublei shibun, sha jaka naduh mynta ka sngi la dei khot ka pura jong ka ri bad ka jaitbynriew bad jong ka HITO. Khublei shibun. Independent mynta, ka independent goal kaba phi la ïohsngew tharai ba tang u nga, u nga, u nga, u nga. Hynrei ki klet pat uta u nga lada ïa um lah uta u nga ban tih kylliang lane ban bat. Namar ba ngi hangne ha pyrthei kumba phi tip ngi wan lyngkhuid, ngi hap ban lyngkhuid. Wat tang ïa ka met ka jong ngi ruh naduh ba kha ruh la pdiang bad haduh ba sikla ruh la hap pat. Te kata kaba nga kwah ban hikai ïa phi ba ka HITO itei i kyntien integrated kaba mut tylli kawei. Te mynta phin phai ban sngewbha phin ong ba hato lada phi tylli balei phi ba hap ban sngewbha bad ïa ka HITO, balei phi rung bad kiwei ki seng kiba la don. Kata ka ngan jubab ïa phi shuwa ba phin kylli. Ngi seng ka HITO khnang ban wan biang, ban pynim biang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba la pra namar ba u la don utu u capital I never die. Kaba mut utu u nga u dei ban pynduh jait. Na kata ka daw ngi pynïeng, ngi pynkhie, ngi pynrasong biang ïa katei ka lama ba phi i kata ka Federation of Khasi State kaba kynthup ïa kita ki 25 hima. Kane ka dei ka lama jong ka jaitbynriew khnang ba phin ïa tip naduh nangne shakhmat. Ha por ba pynher ïa kane, la pynher lang ïa ka lama India shajrong ïa kane ka hap 5 inshi shapoh. Kane phi dei ban tip shai. Ta ka daw ngi seng biang da kawei. Hooid, lada ka don shisha kata ka jingtylli halor kane ka lama, ngi baroh khoit ngin tylli ïa kata ka lama. Ngin ym don shuh kiwei kiwei ki lama. Hynrei kane ka dei ka lama kaba shisha kaba pyntylli. Ka dei, kam dei ka lama jong ngi to, hynrei ka dei ka lama ka jong ngi, ka jong nga, ka jong briew Hynñiewtrep baroh. Kata ba phi dei ban ïa shai. Te ka pyrthei ka jingïakhun ka jong ngi, kaba nga la ong ïa phi, kaba mynta hi ngi dei ban pynduh noh ïa itei ba ong self, mo, ta ka jinglong ha nga ne. Ban ong ha nga, ha nga, ha nga, kata te ka mut da pynduh noh, ngi dei ban pynduh jait khnang ba ka jaitbynriew bad ka jingïatylli kan im. Peit mynta kane ka sien kaei kaba jia, shah pynthor ne em kawei ka kynhun jong ki samla pule kaba ong kita ki riew bymman kiba leit pynpra ïa ki ïing mynne kane. Kato dei Ki bor ba naba ki la ïohi ïa ka jait ka jong ngi kam ïatylli. Hynrei ma ngi mynta ki la sngewthuh. Na ka por sha ka por nga sa ong ïa phi kumno. Lada ngi shah beiñ hapoh ki rynsan social media, ngin sngap te lada ngi ïohi da u kordor kordor u kren. Ym lei. Hynrei lada dei da u nongwei, shuwa ba un kren, to ngin pynhap sa da ka bniat u shabada. Khnang ba ka jait ka jong ngi. Ym lei da ngi ïa beiñ para ma ngi. Ïa bam da ka ktung, ngi ïa bam da kata ka kamram, kam ïing kam sem ka jong ngi, hynrei ba naba ym dei ban wan tuklar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi dei ban ïashai ïa kata. Namar ba phi la ïohi ba wat ka sorkar ruh ka la sdang ban ong ka HITO ka dei ka seng bymman, ka dei ki lyngngoh. Ïalam jingkylli jingsniew, nga ong sha phi, hooid. Ngi dei ki lehnoh, ngim dei ki buhteng. Ka kam bymman kaba ngi leh, ngi ïakhun ïa u drugs. Kita dei ki kam bymman. Ngi pynngop ïa ki khynnah ha ki sur jingrwai ba kin ïeng la ki kti ki kjat la jong. Kata ka dei ka kam bymman ka jong ngi. Leh ban ba phi ngop ha ka kiad, ban ba phi ngop ha u drugs, ngi hikai ïa phi. Phi nang ban rwai, ngi ai ka lad ïa phi ban rwai. Phi nang ban thoh, ngi ai ka lad ïa phi ban thoh. Phi nang ban draw, ngi ai ka lad ïa phi ban draw. Kata ka dei ka kam bymman jong ka HITO. Halor kita ki nongrim ki ong ïa ngi ba ngim bymman. Namar ba ym lah shuh ban pynïaid ïa u drugs, ym lah shuh ban pynïaid ïa u ka kiad. Namar ba ngi la khang lut ïa kita ki kam. Hynrei wat la katta ruh ka jingïaid lynti ka jong ngi, phin sa shah kynnoh kynthoh ba ong ba phi leh ki kam bymman. Hynrei te kynmaw ba hooid phi dei kita ki lehnoh, ym dei kita ba buhteng. Te kynmaw, mynne ruh nga ong ïa phi, shisien ba ngi la buh ha kata ka por thik ban ha kata ka por thik. Namar ba kynmaw, u drugs u dei ka thma kaba jar jar. Bad ka jingjaituh ka jong phi bad ka jingbymmat por phi ruh ka dei ka thma kaba phi shet shukor da phi ïa phi hi. Lada phi thok ïa ka por, ka por kan thok ïa phi. Lada phi mynta ha ki lad wat kam wat jam, phi slem 1 minit, ym dei longwei longwei un ïoh. Namar ba ma ngi ngi la jaituh. Ïa ki HITO hi, phi la ïohi tharai ïa ka jingtrei kam ka jong ngi ha ki ar snem tam. Kaba ha khmat eh ka jingïaid lynti jong ngi kaba ngi buh hapoh ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngim dei ban pyndem. Kata ka dei kaba ha khmat eh ba phin long kum ki nongtrei naduh na shnong na thaw haduh kino kino ki bynta ba phi trei na ka bynta ba im ha sah, khamtam haba ngi dei ki dkhot ba pura jong ka kynhun seng pynborlang. Ngan ïathuh ïa phi ba ngi ïa ka HITO hi ngim pdiang ïa ka kyntien seng ha. Namar ngan kren da kaba shai ba bun kiba mih ha ka kyrteng jong ki seng bhalang, hynrei ki pyndonkam pat ïa ka kyntien, ka kyntien ïa bam lang. Kata ngan kren da kaba shai. Ha ngi ha ka HITO naduh ba la seng ïa ka, ngim bat skhem ïa kaei ka nongrim kaba ngi la seng ïa ka, ba ngin don ka jingim kaba ryntih bad ba hok. Haba kum Khasi Khara hi, kum ka jaitbynriew jong ngi, ba ngi dei ban kynmaw nyngkong ba ngin kamai ïa ka hok bad ba ngin long kiba tip briew tip Blei ïa kiba ki kpa tymmen kmie tymmen jong ngi kiba la shun la shor ïa ka jaitbynriew ba kyrpang, ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Nga tharai phi sngew ïahap ne ma nga ïa ka, hynrei ha ngi ha ka HITO hi ngi long shipara. President ba rangbah, baroh ki nongtrei kiba ha khmat eh, kumjuh ruh sha ki area ki circle kiba pher bapher, ngi long shipara. Ngim don kata ka jingsngew bapher. Lada ong te ki dei ki nongïalam kiba ha khmat jong ka CEC, ngim dei, ngim lah ban ïakren bad ki. Ngi long shipara, don kino kino ki kam kiba kynduh ha ki area kiba jaka kiba ngi shong ngi sah, ki area ki circle kiba ngi dei ban peit. Ngi ïatrei ryngkat ryngkat naduh ka CEC, ki district, ki circle bad kumta ki area kiba pher bapher. Haba phi wan sha ka HITO, nga nud ban ong ba dei da ka mon sngewbha ïa jong phi lane ym dei la ka jingpynbor mano lane mano. Haba phi mih ïa ka ban trei ban ïa don bynta bad ngi ha ka HITO.